ka National People's Party NPP kalabu thong bala kumnu Shwa katayo Christmas kinla pen banano ya ka thup kyrtong jong ki kyrtong ki banya khon ya election MDC la kalong Khasi Hills Autonomous District Council KHADC pat kumjuru Hajandi Hills Autonomous District Council JHADC halor ka jingkali la ke NPP kan penya khon lut habaro Arkhandai League constituency jong KHADC but JHADC na kalyang uba prestun badai usambut menteri rangba ulong bayakani kila deban batha shabaro kiblang but ki district but ken sapej punya anda kilayo ya ka report tangi la ya la kono how new banai December ngin declare na ka ya ka keteng ki candidate hapo ka Christmas obai hapo ka penyakun NPP kan penyakun bro Arkhandai teli JHADC baki HADC katakan ka direction ga bingi ai sebro ki block sebro industry then let us see kai ka bakin submit ya ki ya ka report sami ka state election committee ya kata pat yo nomor ba kuma ping la ai ka dai akabi dei nga trial le ngi compare election MDC but MP kia per bak balai bang ong pi kia per mar haka MP ke jingjit kalong yu riu uban le chakri ban mi chatesha Delhi ne uban chakri ke konsorsi mar ban ya krenok insya MP don la airu ban ong ban le rung ban ka we pusnong le ban cover haman kadok den rei hab ngi jit yau nom ikmat MLA le nu MDC kamot ke jingjit kalong ba kesnong wat ki dong le ne ki wat ki yeng sen ki expect atat ba uno la ne kanu kebriu bala ban ongno ban ya rung ban ya mi la ne ban ya tonrong dem ya kijing don kam ki ba bot setap jo kasnong jo kathau kamot de kita ki bala ban yo ya ki jo te na kata ngong pi hakajing yo i jo ngai nga sim ko mo pi ba ka election MDC MLA bat ki election MP ka ya per bak marwe ya ka to tingin ya khun mai marwe nila ala hi kini ki partner song ki ro kin ya la ka jong kin ya khun kum maju le te kamot nginang ya chung thai